Kani gede ke AKASHVANI Shillong ke kubor ban puli di kesan lijana kimat bakongsan ke kubor. Penlong jingi keren Menteri Rang Badu keri India Narendra Modi badu klit nok sanchar ke Brunei Sultan Haji Bolkiah halor ki jingpen yar ye ki jingi dei hepedeng kini ki ari. Pli bat pelat pet ba Menteri ke tenat Law and Justice jong Sarkar India o Arjun Ram Meghwal ya ka notary portal ke bathamai. Kameghalia kambiang hakarukom trikam ban penkut bat bret iki jaklia ni kijaka sumarnong pang ong ka kaipot controller and auditor general. Bat sya khang sundan riu teliki karkhana hakathan bernihat jong jela Meghalia na ba penken yeki kendon ya damariang. Ki khubor ki babnia. Menteri Rang Badu Narendra Modi nen kesengi ula penlong iki jingi keren bat Sultan Haji Bolkiah jong ke Brunei ha bandar seri Begawan. Haka kubor bula pelat lembaga social media Modi ula ong ba ula dap da kejeng sokmen bania kendu ya Sultan Haji Hassanal Bolkiah. Haka ba ula ong ru ba ula yethu ba ki jingi keren ki jong Bat utay hedu nang sansyar ke Brunei kila long halor ki babun ki benta bat ki kentup ru halor ki sinjam terikam ban penyar ki jingete bat kategori ha ki jingedei ba keri India. Modi ula ongru ba keri India ba ke Brunei kin penyar ki jingete terikam ha kaliang ka khai ke pateng ki jing pun lenti ha ka yedi thiet bat ki jinge samar kaliang ha pedeng ki brio jong kini ki ari ha ki benta ba fer. Kum kejing penklan cu ia kerukom trikam ka Act East Policy. Baru arliang mamla kilai keren yatai ba bat kilai penparu halor ki benta banyatei bat kenti umar keliang. Menteri Sarkar India berikmi ia ketenat Law and Justice Arjun Ram Meghwal ula pli bat pelat bat ba ia ka notary portal ke Bathamai New Delhi. Haba ajing keren haka jingi lang pli ketika portal thamai Meghwal ula ajing ro ahlor ka notary portal kabalong ko bayin ki sinjam ki bakongsan banwan ra ekrukom trikam kaba klem pendan kamsu ikikot kisla klem dan kam letmi di kibriu bat ha karukom ka batrikam kabalong ko sinjam syakathong jong ka Digital India. Susu utai menteri ula ong ba ya ka notary portal la sandur ha karukom ban pensuk ya ki jing pendan kam bat na kementa ki pat ba ha keliang ki kam jong ki an. Ka Sarkar India kalak banwan ra ha ka dorbar thau an keri ya ka andro Constitution Amendment Bill ba sispa arpusan jong usnam 2000 khat kendai ha ka dorbar tlang ka banwan jong parliament ka banlong hau benai nai wing la ong UCM jong ka ki EDC uba penya sing CM. Ubas iem ule yathu ba shipotli ki Autonomous District Council jong kathan stela mingi kila de pha ile ki jing sngo ba jing ai jing mut halor ka amendment ba ka Sarkar India ka thmu ban yatai ha ka yender bar parliament kata ban pen kala ki katu an ki kendon ha ka riti sansyar ka ri bat la pha ye ka ni shaka committee ka bala thung da ka sarkar ha po ka jing lam khmat jong menteri khana ka Sarkar India ubrik mi ki kam korbari Nityanan Rai. Uba penya sing sim ulaong ba ketika komiti kanile ban penbet ikimat kibede bat ketika bil kabaka jungtmu jongka kalong ban yo susu ye ki bor bat ikhtiar penyat kam ye ki Autonomous District Council ki bahap hapo ka 6 schedule ha ka bede bi ki kam pisa tengka ki bor sensyar bat bor penyat ye ki kam UCM ka ki EDC ulaong ba shen kin let sedali ban but dien halor kani ka kam. Ka ICAR Research Complex jong kathan stilam mingi ke badan hakathan umyam kala pli bat pelat bat ba ya ka Farmers First Program FFP hakasnong mauset khnam ke badan East Khasi District ke bahap apo maulai block ka jing pli ke FFP hakasnong mauset khnam kala long umau jam uban sak kan mau nakadaw ba kadegasin ke beningkong bayakum ketika program on pli ketika snong Nalor ke FFP la pli perdaru ya ka Custom Hiring Center ban ajing kerja ni kipat nong rep jong kathan ha kaliang ki kor ki bor jong ka juk menta ban pentri kam ha ka kam rep batru ya ka but jong start technology ban kenti ke rep karyang Dr. N Uttam Singh
Ubalong senior scientist but principal investigator jong ka FFP ula ay ka jing batay ka babnya halor ki jingtmu jong ka FFP kiba ka thong jong ka kalong ban penyo ikitiar kilat lenti bat kirukam rep bapaka yakipa nong rep rengkat bagi jengkersan ki badan kam yaki khnang bakin la ban penmi khambo ni ki marrep lengba kirukam rep kibalaki saprang kani ke khubor kawan sepi na ka Akashvani Shillong. Ka kaipot ka badang sen jong Controller and Auditor General CAG kri India kalapan pau yi jingma ka badan kam ban simkia halor kurukom pendan kam bambiang batru halor ka jing bread yaki mar kentat ki bala de pendan kam bat ki jaklian ki jaka suma nongpang ki bala tip ki biomedical waste hameghalia Latno na ka Shillong Municipal Board kiwe ki borsen charge nong kiba ha ki jakasor kiba kentup ya ki urban local bodies lani ki ULB bat ki town committee ha keleng kejela kim dan ya ki common biomedical waste treatment and disposal facilities CMBWTF kibalong ki jakabret bat lum ya ki te ki jaklia katkum ka biomedical waste rules arajar khat riu kabalawan ra ya ka jing berat pathar bat berat pathar ya kita gi jaklia ka babu jing ma ya ka kot ka khia jogi pat ba bat ka bakta sibun ru ya ka mariang saudong sokun kat kum ka kai phot CAG ka BMW hatura kata kala sule thurmur da ka ba berat ki mar kentan bat ki jaklia ni ki jaka sumar dan ki jaka ki bakala sutep ki jaka ka bala tip kum ka jaka pelang nyut ka badan harongkon songgital lani la subret ki jaka pelang nyut atura lani la sutep hi de ki bor peniat ki hospital halaki jongki kerpong ka kenun ki he nong peniat ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB hapo ka jingelam jong principal secretary ka Tanat Forest and Environment Usampat Kumar kala ai hukum khangno yan riu tli ki karkhana ki bateri ka makathan bernihat halor ke jengpen khen ki jongki ya ki kendon penek mariang ki bela bu da ka MSPCB kate ke kenhun kala lit jurip ya shi photli ki karkhana ban khmi ya kerukom pentri kam ya ki kendon penek mariang bat ha kate jeng lit jurip ki la shem ban riu tli ni ki karkhana ki la pen khen ya ki kendon bat kim dan ru ki kor ki bor ki badan kam na kamenta ban khmi bat te la kam ya ke jengpen mi le er jaklia kani ka jinglet jurem kala long hadien ba kita ki karkhana watla na kapor sakapor la hukum yiki ban buat renti ki kendon penek mariang henrei kim sim sut nyau bat kala penlong yiki bor ki berikmi ban hukum khangno sendan yiki ye kasgi buram mi kidong hikai bala tip ka teachers day la rakhe hakleng kari menta kasgi ban kan mau ya kalengku sngi kha jok riu sta prakhat jong kari hakapuli puthi u Dr. Sarvapali Radhakrishnan Hakni ke sengi ke Presiden kari ke Draupadi Murmu kan penkup buram yaki prapu armut kinong hikai ha Vigyan Bhavan ha New Delhi mentaka sengi kibaniok pediang ya ke Khusnam National Award kata yaki kinong hikai bekensai tam hakari ha kaba uba everlasting pengrup ubalong ru principal jong Kamenken Christian Secondary School na Meghalaya ru ula syajit baniok diang ya ketika Khusnam dan buram ha Meghalaya ru ya ka teachers day on rakhi ha keleng ki jaka bat ka jing rakhi ka bahe du ya kan kasgi kan long house susutham auditorium ha ka por khat boi biji menta ka stem menteri rang ba ka jela u Conrad ki sangma long ukong san ha kan ki jang rakhi bat penkup buram ru ya kino hikai ki bela syajiet na kamenta ban yo diang ya ka Khusnam State Award katu kan ki khubor klakut Kabelawan sepi na ka Akashvani Shillong. Ha ka por prabajing ini so pat ka Delhi Station na ka bentaki khubor ki banwan naka.